Hadin balayo jingtip ba ke Asam kalawan bantung maupun hapo kasnong kampa duli ka bahak balang pi sektor na kaliang jongkit khot ke HYC bat FKGGP kila her chekati kasnong bat put sendon ya ute maupun balawan thung da ke sarkar Asam klem da buram ya ke rai baladem ban ya kren hakakan reuterik unaiweng araja arwe Hakati ke jingle irat maupun na kaliang jong keseng Hinyautrap Youth Council Rimuliang Circle dalam kemat da Organizing Secretary HYC West Khasil District but General Secretary HYC Rimuliang Circle rengkat keseng Federation of Khasi Jaintia and Garu People Langpi area hapo ke jingelam jong President ba Servilian Lengdo ha ke jingadon lang President ke FKGGP Rimuliang Circle Nakaliang jong kita giseng balang ki penpau ya kajing saukia halo kajing bomburom jong ke sarkar Asam ya karai ke belade ban ya kren haka khan reutri unaiweng araja arwei balawan banashim menta daboro arngut ki chief minister jong ke sarkar Meghalaya bat Asam kumta kum kiseng balang ki penpau ke jing bitar ka bakrau ya kajing khen deuthala ya ki paj ba nong shong shnong jong ke jela kumta kinom shong klikti lada ke sarkar Asam kanang ye biteng banle hakani ke rukom te hakani ka si pemerintah ni nak kaliang jongka Hinyautrap Youth Council Rimuliang Circle rekat ru bat ke perlok noyalam nak seng Federation of Khasi Jaintia and Garu People Rimuliang Circle nang ta kumju ru bat katukan ni ngut ki orang ba ki benon be ju kersan nyanyi nak por iwan ni kene ka jaka ban wan ban put no yu ni u pilar ni uta mau put ba ka Asam lawan thung ha dang man hakini ki sngi but yu ni la put nang the na ka snong kampaduli kabadai hapo ka langpi sektor te habade bat kani ka kam ni ban se bangi hab ban wan ban put namar ba katkum ke jing yakran po haka nganangkan mau ke jing yakran khat reuterik jong benai November arjar apuai kamut mission snam ba kebalong halangpi haka tu por lawan banisim mentaru do chief minister jong ka Asam bat kumju chief minister jong ka jela jongi di haka tu ke singi ladap ban yakran ban la yarai ru ba ban ya penbet yo put usam kamut nyihap ban ya donlang bat ke sarkar Asam bat sarkar Meghalaya rei hakani ka klip mat ke pemerintah pat ke sarkar Asam ka paus sai ba kam khenbreu ya kam khen ya ngi ka jela Meghalaya bat kumju ya kipat ba jong ka jela hi berkowai nama ba ngila sakhi ka tol kipat ba kila wan hakatu ka singi ketuka khat reuterik ba don gejing keren ten rei menta ka Asam kapan i kumne bakawan ka suan ban thung jubar bat kapan pau ba ka sarkar Asam kala kambait bakadei ka ba ka kambait ba kala hap ka jala joki ya kituk sinong ki ba ka maka kalawan ban thung ya kini ki mauput menta ngidang wan ban put dang yune rei nilayo jingtip yang menta bagi dang don pat sakti wiki jaka ngin se song perkhat ngin sa yarai kumnu bangin le bat kini ki perlok ki para nengalam na kiwi pat kiseng nakaliang jongi ka FKGP bengkat ka jingat relang bat ka HYC hadin bangiyo jingtip baka Asam kalawan thung ya u ne umau uba ngi suba bat nginget bakade kajing wa kamput bat kajewan thung mauput ka jongka sarkar Asam hang thia sinong kam phadoli tina kaleng jungi hadian bangilayo jingtip ya kane ngila hiar se ketika sinong bat ngila put no sendon ya ne mauput ya uba ka Asam kala thung ka jing put ka jungi u mau kalong halor ka nongrim baka jing ya penbaj u put Asam hapdeng ka jela Meghalaya bat Asam kadang don hakalenti jong ka jing ekren kadang don hakalenti jong ka jing ya suthu jingmut nre kum baka pau menta
kajing thung yu na umau la shule tang nagaliang jong ka Assam nagaliang ka sarkar Meghalaya kam don jite bai tingi kum ki nongelam jong ka seng na boro artli ki seng nilalaj ban phutno yu na umau kum kadak bangi persya bat nginom sya nginom aili maka Assam kan le donbor bat kan sulet thombor halor ki jaka ki kota ki jongi kene ka jongle kapen isai bakim khen snap kim khen breu yangi kinong sung snong jong kene ka dong ka thain te nagleng jong yasang ka juga por ni doa bak sarkar Meghalaya jongi kanom dai ban sui humne mereka dai ban sim kya bagane ka jing wan thung i mauput klem ka jing tiplang khamtam hakine ki jaka ki jongi kala ban wan ra ya ka jing ma hadin habu tenaga por se ka por ngi juyang kum kaseng bangi u khasi bat u garo u basyong basa hakane ka thain lelei nginum ko ngu hakine sansar jong ka Assam